Ka dorbar hima Sohra kaba la long ha ka 4 tarik Rymphang 2026 ka la kyntu ïa ka KHADC ne ka Khasi Hills Autonomous District Council ba kan pynstet ïa ki kam ki jam khnang ban ïoh noh ïa u syiem ka hima. Ïa kane ka dorbar la khot u Acting Chief uba thung ka KHADC u Bah Mynjulang Majaw ban pyntip ïa ka sanad kaba ai ka KHADC ïa u ban treikam kat bym pat ïoh ïa u syiem. Ka KHADC ka la thung Acting Chief hadien ba ka la kyntait ban ai sanad ïa u Maremdor Syiem uba la jied ka dorbar hima da kaba ai daw ba kam pat long ba ïaid beit ïaid ryntih. Hadien ba wai ka dorbar, u Acting Chief u Bah Mynjulang u la pyntip ba ha ka jingshisha ka dorbar hima mynshuwa ka mynjur ïa u Maremdor Syiem ban long u syiem ka hima Sohra, ha kaba ma u ruh u la ïadon bynta lang, hynrei namar ba ka KHADC kam pat sngewbiang ka pynslem ban ai ïa ka sanad. Haba pyntip ïa ka rai ka dorbar hima hadien ba wai ka dorbar, u Myntri Mynjulang u la ong ba ka jingkhot dorbar jong u ka long ban pynshai ïa ka sanad kaba ai ka KHADC ïa u bad ka jingjied ïa phra ngut ki executive members nalor 12 ngut ki myntri ban ïa pyrkhat kam jong ka hima hapoh ka jingïalam jong u kum Acting Chief na bynta kane ka kam khamtam kiba dei bad ban ïoh noh ïa u syiem ba pura. Ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa u syiem ka hima, u Acting Chief u la ong ba un pyrshang ban pynstet noh ban ïoh ïa u syiem ba pura lyngba ka jingïatreilang bad ka KHADC, namar ba ka hima khlem u syiem kam lah ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ka. U la ong ba ka kam jong u ka long tang ban lum ban lang ban pynïaid ïa ka kam ban ïoh noh ïa u syiem. Katkum ka jingong u Myntri, katkum ka riti ka dustur, u syiem u dei ban long na ka kpoh ka longïing syiem bad u dang bat ha ka niam tynrai. Ha kaba ïadei bad ka jingmih ka kyrteng u P Syiem ba kwah ban ïakhun ïa ka khet syiem nalor u Maremdor Syiem, u Myntri Mynjulang u la ong ba na ka liang ka hima kam da don jingtip bha namar ba um ju kham kynduh ne ju wan sha ka dorbar hima, hynrei ka kyrteng ka mih na ka u executive member ka KHADC ba uta u P Syiem u thmu ban ïakhun ïa ka khet syiem hima Sohra. Jingkhot mynta ka sngi ka dorbar hima ka bynta kongsan eh ka dei hi tang ka jingpynsngew sha ki khun ki hajar jong hima ïa ka sanad order ba la ai da ka Council ïa kaba nga la pdiang naduh ka 19 tarik u bnai ba la ar, u snem 2025. Te ngi lum mynne ban ïoh pule ka sanad namar ki paidbah kin ïoh lut ki jingtip ba thikna ba khot ki. Nangta ka bynta kaba ar nalor ita jingpynsngew ban pule ïa ka sanad te ka dei tang ka jingjied ïa ki dkhot executive dorbar jong ka hima hapoh ka jingïalam jong nga kum u Acting Chief. Ka jingjied syiem hangne la ka long naduh ka por ba i Bah Im Bah ïakhlad da kumto ka la don ka jingïalum dorbar, ka jingïashong dorbar haduh ka executive, haduh ka dorbar hima 3 tarik kumto jong November. Te la ïajied hi dorbar ba la pynskhem ïa i, ngi ruh ki myntri ngi ïadon lang hi ha kato ka por. Ym dei ba ka don kano kano ka jingïapher jingmut ha kaba la pan ïa ka kyrteng jong i Maremdor Syiem ban ïoh ban shimti noh kum u syiem ba pura hadien jingkhlad noh jong i syiem rangbah jong i, ka long ba da ka rai jong ka executive dorbar bad ka dorbar hima. Te ka dei ka rai kaba rai lang baroh. Te ngi donkam mo ïa u syiem khnang ba khlem u syiem te ngin shong hapoh hima. Te hynrei ha ka jingsahteng kumto ba ka District Council kam pat sngewbiang, kam pat ibit ibiang ba dang hap ban dang pynbeit kiei kiei, ka dang hap ban khmih pynïaid. Ki don ki jong ki kyndon kiba dei ban, mo, ki bynta kiba dei ba ka District Council ka pynbeit kiei kiei ïa ka sahteng. Te na ka daw ka jingsahteng te na ka liang jong ngi kum ki myntri hi ngi sngewkhia ba ka jingsynshar kan shong kumto ka hima khlem don nongpeit nongkhmih. Te ngi la kren ha kata ka dur ba ka District Council kan ïarap lem ïa ngi ba lada ym pat ïoh ban pynbit pynbiang ïa ka kam syiem long shipor, te ba kin buh ïa nongpeit nongkhmih mo ban synshar shipor kum Acting Chief kum ki ju ïoh hi mynshuwa Acting Chief shuwa. Bad mynta ngi la ïoh ïa kane ka bynta ba ka District Council la ai ha nga. Te kane te tang kata hi kaba jingbat jong nga kum Acting Chief ka long shipor ban pynbeit bha ïa kane ki kynrum kynram kiba lehse ka don ka jingbym pat bit pat biang na ka liang ka jingpynkhreh na ka kur syiem ne na kano kano ka jingpynbit pynbiang ka jingthoh jingtar ba hap pynshai bha shatei. Ma mynne ka don ka jingkren hangto hapoh dorbar. Hynrei ka kam kaba mynne ngi sngewthuh hi ka long ba ïap ïa kata ka jingpynbiang jong ka sngewsih kan pynbit pynbiang na dong dong. Bad ynda la biang kiei kiei baroh ngi lei ngi long aiti suk ïa ka kam synshar. Kumta baroh ka dei u syiem. Ym dei kiwei pat kiba synshar. Te ka kam acting ka long ba shu bat ban ïarap ïa u syiem, katba ym pat ïoh shipor. Te kumno mynta ngi hap ban pynïaid shipor. Ynda la wan u syiem ba pura, katkum ka jingibit ibiang bad ka jingpynskhem na ka sir sa wan u syiem, bad hangta ngin sa ïoh jingsynshar kaba bit biang jong ka hima ka. Ka shong eh namar ngi ruh ïa kren ha dorbar mo ba kloi katba lah ngi kwah te phi ba kan beit kloi. Namar ba ka kam acting phi ka long kumta kein. Acting te mo, phi kren acting ngi sngewthuh ba long hap ban shu pynbeit shipor katba ym pat bit pat biang uba dei hok ban shim. Te katba lah te ngi ruh ngi kwah hi lada long kaba lah ba te sngewsih kan mih bniah ki kyndon kiba dei ban pynlait noh ïa kane ka bynta ba u syiem shim ti noh. Bad ïa kata ka jingslem bad jingkloi te ngam nang ban ong, ka shong te sngewsih ba khamtam ruh bad ka kur syiem kin pynbeit kiba donkam baroh. Bad ryngkat ki rangbah jong ka hima, ki rangbah kiba long hi ki nongai jingmut na ka por sha por, khamtam ki myntri kiban pynbit pynbiang ïa kane. Phi namar ba ngi, nga te nga tip tang ïa ine i Mariam Dor ke namar ba ma i te i la kren hapoh ka dorbar hima ruh te. Te ngam tip ïa kata ka jingmih te ka mih na i mo, i bah mo, SUEM. Te na ka liang jong ngi te ngim don jingtip ei bad kam shym wan ruh ha ngi. Ngim shym wan ruh, kam ngim ithuh kan. Long ba ïa u briew ruh ym ithuh ïa ka jingïakynduh ka jingtreikam ban ïatyllun ïa kam hima ruh ngim ju don. Te ka mih kumto. Te i em ka i ong ba i batai kata ba i don. Te lehse i don ban ong ei ei producer ngim lah ban tip kata. Lehse ka don ka jing approach jong ki ïa tang ngim tip. Hynrei na ka liang jong ngi te long ba ngim pat tip ei. Long ma i, hooid, i dei hi haduh ki por barim mynshuwa. I dei hi nangne na Sohra. Katkum jingsngewthuh kumba la batai da ki rangbah, i dei hi na kane ka jait syiem nangne na Sohra, kam ki poi shong shatai sha Mairang. Kata ka dei ka jingtip kaba nga tip bad i don shatai sha Mairang. Te lehse i sngewthuh ba ka don ka bynta kaba ma i ruh in mo, i kwah ban pyni ka jinglong dei bynta jong i. Te kata te ngi ngim lah ban batai ei. Ka kam syiem, dei kam ïing syiem. Hynrei kaba ngi tip mynta te ka long kumba paw beit ha kaba ngi ïoh ban ïakren haduh ka dorbar ruh ka dei tang ka kyrteng jong Mariam Dor. Hima Sohra jong ngi ban long syiem da ki dei ban don na ka, dei bad na ka kur syiem katu ka ïing syiem kaba hiar pateng. Ki dei ban hiar pateng ki don la, hooid ki lah ban ïa, la ïa, ïar mo la ki jong jong ka por, hynrei ka dei kajuh ka jait. Te phi ju tip ba ka shu shait don ka jingïaleh syiem. Namar la ïa mih la ka jong ka tnum tnai ki don la ka jong ka jong ki rangbah ka don ka jingïaleh. Te ka dei na kata tang ba ka dei ban long beit na katu ka por ka. Katkum ka jinglong jingman hapoh ka hima Sohra te ka don kum kata kaba ka jingbuh beit bynti jong ki mynbarim ba long ba kiba. Namar phi kane ka ktah ïa ka niam, ka dei ka niam rukom dei long kaba mynshuwa ka ïaid beit kumta te ban ong batai kata kaba mynta te, ngin ong kumno la katba dang neh ka riti stu ka neh. Ki myntri kiba dei lypa ki dkhot kiba dei la long lypa ki elector kiba dei ban don hok ban jied, nangta ki elector kiba ban jied ki don 53 ngut ki elector kiba ka hima kan sa sei ki la ki shnong ki shnong. Lyngba ma ki shnong ki hap ban tip la ka jong ki bynta ki ju don ki elector kin sa phah sha ka hima ban pynskhem bad ma ki ka shong jingjied jong ki dorbar la ki shnong. Shnong ki sa phah sha ka hima ban ithuh ïa ki kum ki elector ki ha por ba ki jied syiem, sa pyndonkam da kito. Ym dei ban jied paidbah kan kumba leh election kiwei kiwei. Te ki dei beit tang ki elector. Kita te ki dei ki member kiba la approve lypa. Katkum ba ju sha ka kyrteng sha District Council ba kin approve khnang ba ki lah ban treikam. Namar kano kano ka executive dorbar hi kaba ngi jied thymmai ngi phah beit ïa ka approval sha District Council khnang ba ngi lah ban treikam. District Council kim pat pdiang. Ka long tai, District Council kim pat pdiang ba kim ai sanad. Te hynrei haba ïadei bad kata te ngin hap ban dien kai. Ngin hap ban ïakren kai. Ba long kiei ki bynta, kiei ki kiba ka district ka dang hap ban leh, te ïa kata ngi hap ban ïa kren, ngi nang bud dien ban ong ïap ka hima, kata ka rai jong ka hima. Te ong namar ngi bad ngi bud dien ïa katu te ngi tyrwa ïa u Maremdor mo. Te ka shem ba ka district council ba kan mo, ba kan rah ïa kata ka jinglong syiem jong ngi. Dei jong district council kan. Namar district council ka dang hap process ïa kane. Katba mynta wat tang ban ong ban pdiang ïa kaba la jied ba hima ruh ym pat pdiang. Te lehse lashai kin sa bthah, kin sa pynbeit, te kata ka shong ka jingmih na district council kin sa bthah. Ynda ki la bthah te ki la sngewthuh ki kumno ban pynbeit.